Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. In bangilaya pek biniak nadong syadong. Ya ki cases ki badon apo ka jelajungi barok kawe. Hadin by CM milado batay ba kababun percentage kini para military forces ki bayo tinay katangi e no la kajong ni simbe thik tangia kajong ki civilian ki positive cases jong ki civilian but hadin bangilaya pek ba nagaliang jong sarkari ka record niyo i ba ki babun ki case ki bajia hamne hapo ka Shillong agglomeration hapo ka Shillong urban area. Kinakar daw ka sarkar kalaray. Menta ka janmit bandon ka total lockdown. Nadu ka sngi nengkong. Hadu ka sngi baar. Kabamut khatlay bat khat sautrik. Kandon ka total lockdown. Batru hakini kisngi kandon ka curfew. Kabaan beteng hadu ka khatsan tarik menstep por henriu beji kan kut khatsan tarik menstep bat kane karai ka bengisim kalong kamut nak kabenta kanika nak bengisim ni kana lockdown ban ong ba bangin ong la se ba kane ka lockdown kolong bengisiap ting hendak kalong ba hakaju kapor bangin hikai ya ki pajba nong song uwe pawe CM menai ladep ong tong ini long mangi borok iwe pawe ki nong song bagi de kita kin nong ya kun persya ya uneu kenyang jingpang pimdei banchania tang ha ka sarkar lani pimdei banchania tang hapo ka health department lani pimdei banchania tang ha kita ki borsnong ki borthau bantrei lei uwe pa ka we ki nong song jong ke jela ka jongi ai bangin long kita kinong yakun persya ya uneu kenyang jingpang kenang ba ngin like na ka jingta jong uneu kenyang jingpang syaki tliu ying tliu sen jongi baro kumta ngilarai bandon kanika total lockdown khatlai bat kasautrik bat hakaju kapor hakine kisngi kine ke artli kisngi ngin IT hakane ka COVID-19 management committee but kumjuk ru ka behavior management local committee ba kin rung haki yeng kisem kat kum ka jing ibit jong ki ban ai ka kenja jing hikai ba ka wei pa ka wei ka tliwing ka de ban kit khia bat ka de ban kit kli na ka benta ka jing singai bat ru na ka benta ban yada ya ka jing sapriang jong uni u kenyang jingpang kata kadek rai ke mengisim menta ke janmit na kaliang joko sarkar